I bah bad mynno i jah bad kumno ki lap bad kumno phi ïoh jingtip haba ïadei bad kane? Ngi rangbah hi la jah naduh ka 11 tarik. Mih na la ïing ban leit die ïa i jhur i jhep hapoh ïew. Hynrei phewse i khlem wan phai shuh sha ïing. Te na ka liang ki bahaïing ki la shah dum hi ngaiñ ba ine i rangbah im ju jah mynno mynno, ka dei ka sngi kaba nyngkong ba i jah. Te la leit ai complain sha ka police department hangtei hapoh cantonment, la leit ai FIR ban wad ine i rangbah, hynrei na ka liang ka police department ngim tip ki leh aïu haduh mynta, haduh mynnin da miet ki dang lap. Bad ïa ka jinglap ruh kam dei ba ong ba ki lap sha jngai ïa une u rangbah. Ki lap hangto hi hapoh them motor hangto, hangto ba sah ki khar motor. Na ka liang ki police department ruh tip ki leh aïu ngim tip ïa kata, haba nangto hangto ka don ka thanat bad ha ïew ha ïew hi jah ngim tip na kaei ka daw ba kim lah ba kin wad une u rangbah. Bad shaei ki jah kita ki pulit kiba ju patrolling ïa ka ïew ne te ïa ka shnong ki thaw. Te na ka liang ka jong ngi ka seng hi ngi sngew ban pynrem jur ba nyngkong hi ka police department ba ka khlem shim khia ei ei ruh em, ba ka la leh sting haduh katne, haduh ban da jia kan da wan kane ka jingsngewsih haduh ba katne ba u rangbah u duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba ar ruh na ka liang jong ngi ka seng hi ngi pynpaw jingsngewlem sha ki bahaïing ba ïadei jingjia kaba sngewsih une u rangbah. Bad ngi kyntu ruh na ka liang ka seng ïa ka police department ba nangne shakhmat ki hap ban kham pyrman bha haba ïadei khamtam hapoh ïew. Namar kam long shngaiñ shuh ïa ngi ki trai ri trai muluk mynta lada ngi leit ïew leit hat, lada ngi leit siew leit tda. Namar bunsien ka shah jia kano kano ka jait jingjia, lada kam dei ka jingshah shoh, kam dei ka jingshah pynïap, dei ka jingshah tuh, ka jingshah lute, ka don beit hapoh ïew. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynrem jur ïa ka police department bad ngi kyntu ruh ïa ka government, ïa ka sorkar ba ka hap da kumno kumno ruh ka hap ban pynkloi ïa kaei kaba ka ïakren haba ïadei bad kane ka them motor, namar ba na ka liang jong ngi ka seng ngin ym pdiang shuh da lei lei ruh namar ba kan ïa jia shi ïa jia kum kane ka jait jingjia. Bad ha kano por ei trai ki pulit ki ïoh ïa kane ka met? Ka por ka dei janmiet ki 6, 7 baje kumto ngi ïoh jingtip ba ki la ïoh ïa une u rangbah. Ki ong ba ngi la lap hangtei hapoh Bimola hangtei markhap jong ka khar motor, the motor hangtei ke. Te ki don kino kino ki dak ei ei ha i ne kumno ki ïathuh? Hooid. Ine i rangbah sa ka dur ka dar im long shuh, ka met ka phad im long shuh. La stang ka snam suda, stang ka dien mong suda. Te kata ka daw na ka liang jong ngi ka seng hi, lada kim dei ki nonglute, kim dei ki nongpynïap briew, sa mano hi kein. Na ka liang jong ngi ngi kynnoh beit ïa katei ka ktem kumba ngi ju tip na ka por sha ka por ba pynmih beit ka jingkulmar, pynmih beit ka jingpynmynsaw ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Kata ka daw ngi kyntu beit ïa ka government ba kumno kumno phi hap ban pynkloi ban leh ei ei noh ïa katei ka them motor, namar na ka liang ka seng lada phim leh ei ngi ba mynsiem ïa u lehse ngi hap ban mih biang hi da lade da ma ngi. Te phi lah ban batai ïa ngi uta u sying ha ka dor ar mon un poi katno? To shi rai mynta mat 7000 un shi mon. Mut kan long 14,000 tam, 15,000 tam mynta. Ta hi khat rit to. Ta hi 12 na 14 ta. Hato ki la khot ne em na ki liang ki pulit ban pyni ïa ka met pat ka jong i, ka haba ïadei bad ki wan shim ïa ka met bad ki khot ïa ki ba ïeng, ki pyni ne em ka long kumno ka condition ka met? Hato don dak ei ei? Kat ka jing ei kat pyni ra jaka ba ki lap pyni ra jaka ba tam no ruh pyni ra, te ba khot ïa ngi la poi ha sida. Te ngi nga wan kham sliam, ma kham block te ma la miet. Te nga la biah wut hai te ma mla block. Te la poi na sida lei la her na shisien la shu mareh. Te la biah wut ong ban ïoh peit. Te ma hamar ba en la ira ko te ong ïa nga arap shuwa. Te shu pyni stong da ka dur ha mobile. Hato phi i kumno ïa ka dur jong i hapoh mobile, hato ka don dak mong dak ei? Don. Na ki bynta. Kine ki long ki khmat. Te shu peit nga ta khmat shilling la duh. Ïa dung dan tai. Ba kane shyntur la long dur sha bom sha bok to. Hato kane ka jingpynkhait ka jingjia trai phi i kumno, phi i ba ka don ka jingshah lute ne kan don kano kano ka daw? Don shah lute namar por phong rit phong jaket long Long Pthuh. Te mynta jingkit ym don shuh. Don beit tang banian sha poh to. Phi kyrteng kumno? Speed Chan Shukliang.